Sa sisian pat nakaliang jong Good News TV ngi ai ku blei pi baro haga kyrteng ka jong nong pin im jong U Khrist ku blei shibun ya ka jing ya snok tilam ka jong pi batngi lima gini ki devotion ki bangi wanlam manla ka step shapi lingba ka Good News TV ni aingu U Blei ubala don kat batngi ka ni ka miet ubala penyo ruangi ka ni ka step para shwa bangin ya shaprang ya ka ni ka sngi tungi ni puson lyngkot na ka ni Ka Ktien ka jong Blei bat ka phang ya ka bangala bu kum ka jingpuson ka lyngkot ka long halor ka jingduai ka ba long ka jingduai jong ka juda ka ba kila duai U Blei. Oh God, deliver us lani U Blei tu Pyllaitim yangi U Blei tu Pyllaitim yangi ngalapun syong nong rim yakani ka jingpuson ka lyngkot ha ka ni ka por na ka kitab ka ba ka jong Syiem ka linong ka ba khat kandai mat ka khot ka ba khat kandai ka ba ong kum ni namar katati atrai U Blei jongi ngakerpat yami Pyllaitim yangi nakakti jong u baki hima ka kendo baro kinyo tip bamelong utrai U Blei tang mamihigeng kini ka dekhot lani kani ka dekhot Syiem khat kandai kani ka jingduai ka jong Syiem Hezekiah Syiem jong ka hima Juda haba Syiem Assyria ula berngam ya ka Jerusalem bat wong lara ka Jerusalem bat lara ki briu jongka kim pendem ya ladi hapo jong Syiem Assyria ki Assyria kin wan bat kin pinchitom ya ki khun jong ka Juda kata ka jing berngam no Syiem jong ka Assyria bat hapdeng jong ka jing syak berngam kabasnautanat syapang Syiem Hezekiah kalong bau Syiem Hezekiah ulalet ban kiu syaka temple bat ulalet ban duai namar haba ulayo snow ya kata jing berngam no Syiem juga Syria kiba klanbor haga to kupor Hezekiah haga jaka baun syaptieng penban ulalet kiu syaka temple bat ulalet ban duai ban pila ban berkat ya ka jingduai ka jong Hezekiah hoat kalong ka jingduai ka bau duai bau Blei un Pyllaitim yu ban un Pyllaitim ki briu jong un Pyllaitim ya ka hima ka jong hede ka bakam skong tanat na ka jingduai ka jong Hezekiah ka long ba mdei tang bau Blei un Pyllaitim ya ki Henry baka buram ka jong Blei rukan pau lingba kita ki bau Blei un le hindi ba kaburam ka jong Syiem kan pao kaburam ka jong Blei kan pao ka jingduai ka jong u kamlong bet tang bau Blei un Pyllaitim ya ka Jerusalem Henry lingba kata ka jing Pyllaitim ka jong Blei ya ka Jerusalem ka buram ka jong Blei kan pao bat ka perthei baro kan yo tip balai tang mo u balang u Blei u im bat u Blei u shisha kata ka jingduai jong Hezekiah Bah lingba ka jing Pyllaitim ka jong Blei yu Hezekiah badigi kun jong ka Juda badigi Jerusalem ka puram ka jong Blei kan pau bat ka perthei kan yu tip badai tang ma u balong Blei kiwei kiri kiba mani ya kiwei pat ki Blei kintip bau Hezekiah u syakri yu Blei u im u Blei u thau ya ka beneng bat ya ka kendo bat kumta u Hezekiah walap deng jong kita ki jing utrang bat u angnut baka burom ka jong Blei kan pau lingba kita ki jing kiba u ya kendo kiba u mat lingba kita ki jing kiba u mat ka burom ka jong Blei kan pau bat ka perthei baro kan yo bat kan yo tip syapang u Blei sngotanat bau Hezekiah hapdeng jong kata ka jing syak berngam haus im ki Assyria
Hezekiah uwat U Blei. Lesi kumbang labu yang kini kepang. Uduai U Blei, oh God, deliver us. Atrai tu pelat imyengi. Snow terat. Bau Hezekiah uwat yu kekmat ke jong U Blei. Bau Blei un pelat im. Baling ba kata ke jing pelat im. Ke buram ke jong U Blei kan bau. Ngiru hapdeng jong kini jing ke bangi Syiem. Hapdeng jong jing ke bangi kendu. Ai bangiru ngin duai U Blei. Ngin duai U Blei om dai tang bau Blei un pelat im yangi na kini jing Henry ngin duai U Blei ru bali bagi ni jing ke bangi ngimat. Lima kini jing ke bangi kendu. Ke buram ke jong U Blei kan pau. Ke percaya kan yo tip. Bau Blei ulang U Blei. Bat om dan ki weipat ki bani ringkat bat uni U Blei. Ai na margata yang ngaba dia piru. Habag deng jugi jing nginay wat U Blei. Bat mday ta mangin wat ya jing pelat ke jong U Blei. Henry ngin wat baga buram ke jong U Blei kan pau. Lima gini jing ki bangi kendo. Ngini pendem ha jing duai. Nyai ngu ya metrai na marga jing da ringkat ke jong may lembat ngi. Ni aingo bamalari la sumaringi hagani gambit. Mela donren kat bat ngi hagani step. Pada shwa bangin ya lima gani sngi tu ya lamru yangi bagi AK baro ya ke bangin le ngin pendap. Ken long kat kum gaman ke jome. Ya rap yangi bahap deng jogi jinge ke bubun. Nginai wat bat nginai terang. Baka buram jome kan pau lima kita ke jinge ke bangin gimat. Namar nginiu i ki kamba ki jongme ki ba mi men pelat yangi wara pedeng ju ki jing ki ba bun ki bangi ben yat ling ba baka persai kan yo itho bakan yo tiap ba malang U Blei ya rab na margata yang aning kombat yang ilang paro banginam snow shapti nga pedeng ki jing ki bangi mat Henry kumbalong Hezekiah nginai wat ya khmat pa ki jing rap jongme bat baling ba ki jing rap ki jongme ka puram jome kan pau ka persai kan yo tiap Bami melang U Blei. Shimengi kumbangi ngilong. Maap igi pop girengkang gijongi. Haga kyrteng ke U Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei kurku yang ngilang paro. Naga benta ke buram jong U. Amen.